Ha ka shnong Sohkymphor, East Jaintia Hills District, ka kam thaiñ jingthaiñ kaba da ki siej lane ki rimet ka dei ka kam kaba la hiar pateng naduh ki myn barim haduh mynta mynne. Bad kiba bun na ki nongshong shnong jong ka shnong Sohkymphor ki dei kiba tbit bha ha ka kam thaiñ jingthaiñ bad shna jingshna kaba da ki siej lane ki rimet. Ka long kaba sngewtynnat ruh ba ki self help group ne ki SHG jong ka shnong mynta ki shim khia ban kyntiew shuh shuh ïa kane ka kam ban shna bad thaiñ da ki siej bad ki rimet. U Mawphor ha ka jingleit jurip ïa ki kynhun SHG ha shnong Sohkymphor, u la ïoh jingtip ruh ba ka tnat NRM jong ka Khliehriat C&RD Block mynta ka la pynkhreh ban shna ïa kawei ka jaka ban ai jinghikai lane ka training center ha shnong Sohkymphor. Bad ka la khmih lynti ba kane ka center kan urlong noh ha u snem 2022 ban wan. Bad kan dei ka jaka ban ai jinghikai ïa baroh ki nongshong shnong jong ka East Jaintia Hills District. Kaba na ka bynta kiba don sap bad kumjuh ruh kito kiba kwah ban nang ban tip ïa ki kam ban shna bad ban thaiñ ïa ki tiar, ki tarhoh, ki kriah, ki shang, ki shuki, ki sohshkor, ki khadu bad kiwei kiwei da ki siej bad ki thri. Haba ïakren bad ka secretary jong ka self help group Sohkymphor, ka Kong Nishwa Lapasam, ka la ïathuh ba ïa ka SHG ha shnong Sohkymphor la seng naduh u snem 2018. Bad tang hapoh ka saw snem ki la don haduh 64 tylli ki SHG ha ka shnong Sohkymphor. Ka tnat BECIN jong ka East Jaintia Hills District ka la dep phah ïa ki dkhot jong ka SHG ban shah hikai ha Shillong, ha kaba ka tnat BECIN ka la pynbiang ïa ka bai leit bai wan bad ruh ïa ka bai bam. SHG man ko ka jingïapher ko to. Em hi ang ong bun kata ka jingïapher ma ka SHG to ka jingïapynman meeting hi hapoh ka 10 ngut. Ha jar jar la ka jong ka group. Ka VO wan da pynlang lut ki ïa waroh ki. Shisien da jied ki ar ngut na ki wi ka group to u wan meeting ki. Shisien shi bnai hapoh ka VO. I don hi ka, em hi kata ka jingmut ma u kwah i kyntu man ïa ki member SHG yong i. Ki wa ha kini ki sngi bun kam i ki khynnah khynroo ma ki um em u ïei u um tip u thaiñ man kwah i u bud nuksa ki, i u bud nuksa kam nga man tip u thaiñ mo man kwah i u bud nuksa ïa kini ki wa da tip u thaiñ. Ïa u kyntu chok chok i ïa kini ka thaiñ yong i to. Shibun na ki longyung longsem ha ka chnong yong i ki wa duk to im jai ki lyngba ka thaiñ yong ki, lyngba ka wa thaiñ mura yong ki, wa thaiñ kriah thaiñ chang yong ki. Te ïoh ki u sa pyndap ïa ka yung ka sem yong ki. Te ïa ki mura kini ki jingthaiñ wa da thaiñ ki kam ki member SHG ni. Te kini ki bun yung em hi u ong yung supply chabar le em hi ki u phah ki mo chabar ki chnong yong i. Te bun hi u phah ki cha ka wi ki district le em hi u phah. Tang wa u ong ne u thoh thaw supply i, wa em ka center ne u supply i, te na ka sorkar na ka ïa tum em ïoh i. Te kini ka jingphah yong ki kam ki SHG, ki member SHG, ki wa da thaiñ beit ki ini, te bun ka jing order yong ki bru, da ka wa order ki bru ki u thaiñ i kata tylli, te ki 10 tylli, 20, 30 tylli, te thaiñ i ki, te lai thoh hi ki bru, teng teng te lai buh hi ki cha ki ïaw, kam cha Khliehriat, ne cha ki wi ki wi ki ïaw la da hi ki ïaw tu. Haba kren halor ka jingïoh ïa ka center hapoh shnong, ka Kong Nishwa Lapasam ka la ong ba ki khmih lynti ba lada ki ïoh ïa kane ka center kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa baroh bad ïa kito ki bym nang ban thaiñ kin ïoh ïa ka jinghikai ha kane ka center bad kan long ka jingmyntoi ïa ka district hi baroh kawei. Ka la pynpaw ruh ka jingsngewkmen ba ki nongsynshar shnong jong ka shnong Sohkymphor ruh ki la kloi ban ai ka jingïatreilang bad kine ki SHG ha kaba ki la pdiang ïa ka jingkyrpad ki SHG bad ka Village Organization kaba la pan jaka ban shna ïa ka training center ha shnong, ha kaba ka dorbar shnong ka la pynïoh ïa ka jaka bad ki nongtrei kiba na ka tnat NRLM bad na ka block ruh ki la dep ban wan jurip ïa ka jaka ban shna ïa katei ka center bad ki la ong ruh ba ha u snem 2022 yn ïaleh katba lah ban pynurlong noh ïa kane ka center kaban long ka jaka ban ai jinghikai ha East Jaintia Hills District, kaban ai ka jinghikai ha ka kam thaiñ bad shna tiar kaba da ki kti tang da kaba pyndonkam da ki siej lane ki thri. Ka SHG ïoh shibun ïoh ïa ka jingïarap na ka SHG, khamtam na ki bru wa em ha ka chnong ka thaw yong i, dang man ki, wa dang man ha ka nongkyndong, wa em ha ka duk, ka duk te shibun ïoh jingïarap to lyngba ka fund wa e ki lyngba yong ka SHG le. Na katu ïoh ïa ka jingkyrchan yong i kam ki member SHG, u i chim ram ni, ïa e ram kylliang i cha ki member, ïa u kano kano ka jingemkam yong ki man e ram i ki kam ka ram, tang ka sut wan yong ka to ka khian. Ngam ong ne man kam wa ka sut yong ka ym ïa to kam wa ki ram na ki personal kam tu ma ki bru ki wa man ki malik lane ki SHG wan shibun ïoh ïa ka jingïarap kam ki member. Ïa ka fund de u pynchaw i kam tu kam shisien shi bnai man i kam ki SHG. Ha ki hapoh ka SHG man ki meeting ki man ka taïew, ha ka jingpynbeit ki member, 10 ngut ki member hapoh ka wi ka SHG, te pynbeit ki kynchew ïong ki ha kano ka rukom u buh kynchew ki 10 mo na ka 20 mo. Chong ha ki pynbeit para member ki. Hapoh VO wan, te ka wi ka SHG to ka jingkynchew ïong i man ko 100, 100 ka wi ka SHG, shisien shi bnai. Te na kata wa ïoh i, te em ki member ki hap himram ki na ka VO to lyngba ka dei wa ïasnoh kti lang waroh ki group ïong ki member u thoh application ki ha ka VO ïong i. I kam ki VO, ki EC member ïong ki VO u rai i te u ram ïa ki, tai ki SHG u pan ram na ka VO. Haba ïakren bad u Mawphor, u Waheh Shnong ka Sohkymphor Mission, u Ma Kmen Lapasam u la ong ba naduh u barim u bajah ka la don ka tynrai ha kane ka thaiñ kaba da ki siej ki thri bad ka long kawei na ki jingkyrkhu ïa ki briew kiba ju sngewtynnat bha ban thaiñ ïa ki khoh, thaiñ ïa ki shang, ki mula, ki prah, ki kriah bad bun jait ki jingthaiñ bad kane ka ïaid bad hiar pateng naduh mynshuwa bad haduh mynta mynne ruh. Heh shnong man kate. Ka rta ïong nga da ïoh phi u da heh da tymmen kane. Jingïoh ïong nga naduh barim bajah ka ruh tip ïong nga lada em kane ka tynrai jong ki thaiñ jong ki waheh ki wasian ha shnong ha thaw jong ka shnong Sohkymphor ïong i. Te na kane ka daw ïoh leh man ka jong shnong ka wi ka jingmyntoi ka wi ka jingkyrkhu naduh ka thaiñ mura ne ka thaiñ chang thaiñ khri thaiñ khoh ka thaiñ prah dang dei wa em ka prah leh em ka thaiñ ki ka wa bun jait ka jingthaiñ jong ki shnong ki waheh ki wasian. Lai luti ki ka dei dei ngai pateng ka la duk mynshuwa. Haduh kini ki sngi leh. Da ïoh i da rap roi kan ka thaiñ ba halor i te leh em sa ni training ko i training la liang sorkar la ïoh. Nangtu nangtu ïa kani ka thaiñ da ïoh luti ïa kan ïong shnong ïoh i. Kam ki kynthai ne ki waheh ki khynroo khyndai leh. Ïa chim nuksa ki ne ïa bun nuksa ki man ko kani ka wi ka jingmyntoi i leh. Ha ka thaiñ ka wet bad pynïoh i leh sa khmat. Ka sorkar leh man ko ka wi to ka jingmyntoi i ki nongshong shnong kam ki shnong ki thaw wa em. Ha ki shnong Sohkymphor ki ïong i. Te ïong nga te sñiaw ngam lat bara hi dei nang khana i te wa. Ïoh tynrai em ka jisap ka talent jong ki shnong jong shnong ka thaiñ ka wet. Haduh ïoh bun ki liang kini bynta ngi te i bynta ïong nga kam. Ïa waheh u klam u wata ïoh. Kam ka shnong Sohkymphor. Ïa ka tok kani ka thaiñ ka wet. Tynrai ïoh ka em tu chwa haduh kini ki sngi ne ko kat ni. Ka te ko le jibun ne.